Ka seng ki nongñiah bad ki trai kali kit shyiap kit maw hapoh ka lama jong ka Local Truck Owner and Driver Association ki la rai ban kamai beit ban kit shyiap khlem donkam challan kumba la mana ka tnat khlaw. Ha ka jingïalang kaba long mynta ka sngi ka 8 tarik Nailar 2024 ha Umphyrnai, ki la rai ban sdang kamai noh bad kin ym treh da lei lei ban siew challan, bad lada shah bat ki kali kit shyiap kin ïa mih paidbah beit, lada dei shiteng synñia ruh kin ïa khie na ba thiah. U President ka seng u Bah Agent Star Kurkalang u la ong ba baroh shi katta haba shah bat ki kali kit maw kit shyiap kiba jynjar ki dei tang u trai bad u nongñiah kali, hynrei nangne shakhmat haba shah bat ka kali jongno jongno kin hap ban ïa mih paidbah beit ban leit sha kata ka jaka, kam pher lada dei ban khie na jingthiah ruh. Ki la rai ruh ban leit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma halor kane ka kam. Ka jingshah bat kali ka dei kaba na ka por sha ka por. Namar ïa nga kum president nga shah ïoh ïa ka phone call na kine ba nai ba la rep, ki dang don kiba bat sha thaiñ Polo, ki driver ki dei na thaiñ Laitkor. Pat ïa thaiñ Nongpiur na thaiñ Shillong jong ki dei ka phone. Ba dang se tip bha, ba dei lak sha thaiñ ba nga. Te mynta namar kane ka jingeh imat ka la kham jur. Te kumba la ïoh ïa ka rai mynne, nga sngew ban ong ba shuwa ba ngin shim ïa ka rai, ngi kwah ban long ka rai kumba ngi ong mynne ka dei ka rai kaba ryntih. Te mynta lada phi ong kum ka jingkyrshan ïa ki trai parmaw parshyiap ïa kane ka jingïakhun ban ïoh ïa ka jingtrei laitluid, te na ka liang jong ngi ki trok ruh kumba la ïoh ïa ka jingai jingmut mynne ba ngin ïa kamai beit. Ngin ïa kamai beit wat katba dang ïoh u mar. Dang ïoh ong ïa ka challan, ngim treh ïa ka challan. Namar kane ka dei ka mar kaba ngim dei ba ngi supply shabar. Bad ka dei ka mar kaba ngi pyndonkam na bynta ha shnong la jong, ha kane ka jaka la jong, bad wat ka sorkar ruh ka donkam ïa une u mar jong ngi. Te mynta shuwa ban shim ïa ka rai, nga kwah ba ma ngi baroh ngin ïarah kti lang kum ka dak kaba ngi ngin ïaleh pyrshah mynta ïa kano kano ka aiñ ba ka sorkar ka pyntrei jubor khlem ka mon bad ka bym ïahap dur bad ngi u paidbah. Namar baroh shi katta lada shah bat kawei ka kali, u ban jynjar dei tang u driver bad u trai. Dei na? Shah bat kawei ka kali dei tang u trai. Ïa kane nga la mad la lai saw ngut kiba phone sha nga. Na thaiñ Laitkor ki don, na thaiñ Upper Shillong, thaiñ Nongpiur ki don, na thaiñ Laitkor ki don. Te nga kum president teng teng nga phone ïa ki police, nga ong pyllait, bad teng teng nga leit da ka khmat, bad don pat de haba ngam lah ban leit, te ki la shu kren hi, ki la ïa ka lait. Te mynta pat, lada ki pan challan, ong beit ngim don, ngin ïaid beit sha khmat. Lada phi pat de baroh kiba don ki paidbah, lada shah bat ka kali jongno jongno ruh, mar sngewthuh ma ngi ki nongkitkam, naba thiah, naba thiah phi da ban khie. Ngin ïaleh beit shata shaba shaba. Dei na? Kum ka jingpyrshah ïa ka sorkar ba ka pyntrei kam ïa kane ka aiñ kaba long pyrshah ïa ka hok jong ngi u duk u suk, bad u imlang sahlang, ngin ïarah kti lang bad ngin ïatrei beit naduh mynta hi da mih na kane ka jaka, ngin leit kamai noh, to ngin ïarah kti lang baroh khoit. Na ka daw ba ki pan kita kita kumba ki jong baroh shi katta, ngin ïa mih beit, ngin ïa leit beit ha kato ka jaka baroh khoit, ngin ïa pynblock beit kato ka surok ruh. Mynjur em ïa kata? Te nga sngew kata ka dei ka rai kaba la biang, kaba phi ong ba phi. Bad kaba ar pat ka long ba ngin leit sha ka sorkar, ïa ka sorkar ngi don ar tylli ki bynta kiba ngin leit, kata ka long ba kawei kaba ngin ym pdiang ïa kane ka aiñ kaba ka la wanrah. Khlem ka jingïasyllok bad ngi ki trai kali ki pyndonkam ïa kane ka aiñ, ka Meghalaya Minerals Prevention of Illegal Mining, Transportation and Storage Rules 2022. Kaba kane ka aiñ ki pynïahap kyrdan lang ïa u nongkit maw kit shyiap, ruh u nongkit dewïong, ruh u nongkit mawshun. Kaba ym lah ban long. Kin buh la kajuh ka check gate. Kin pyntreikam ha kajuh ka weighbridge. Phi sngew ïahap? Kim ïahap, eh? Tang ba ïa kane mynta ki wan shane ruh ki, ka section, ki shim katkum kane ka section, haba ki pyntreikam ïa ka challan, haba kin kem ïa phi ïa ka kali, te mynta ngin thoh ïa kane ka memorandum ruh, ngin pynïap ïa kane ka aiñ, ba ngin leit kyrpad sha ka sorkar, ka dei ban weng shuwa ïa kane, ban sangeh ka pyntreikam, ngin ïasyllok lang shuwa bad ngi ki trai kali, khamtam kine ki trai kali kiba ngi khot kita ki local truck, ïa ki truck kiba kit dewïong, ïa kata ngim nym pat nud ban ong ei ei, namar kata ka dei ka kam ka jong ki. Hynrei mynta ngi kren tang ïa kine ki local truck kiba kit ïa une u maw u shyiap ha kane ka thaiñ jong ngi. Bad ngin leh pat de ïa kata ym dei tang na ka association ka jong ngi, hynrei ngin leh lang na baroh kawei ka state. Kumba la ïadon lang na Nongstoiñ, na Ri Bhoi, na thaiñ Pynursla ter ter, bad ngin ïa peit pat de sne kawei ka jylla, kaba ngin ïa thoh lang ïa kane kajuh ka jingthoh, kaba ngin pyrshah ïa kane ka aiñ, kaba ngin ym pdiang, namar ba lada ngi ailad mynta, khlem artatien, hadien lashai kin khynñiat ïa ngi katba mon. Ka dei ne em? Te shuwa ba kin pyntreikam pura, katba ki dang sdang, ngin ïa block lypa noh naba sdang, khnang ba phin ïoh laitluid, ma phi hi ki nongtrei ïa kane ka kam bad ki kali kaba ngi ju pynkamai man la ka sngi. Te nga tharai kata ka la biang. Te lada don ei ei pat de, ngin ïa ai jingmut sa khyndiat, lada ym don shuh, ka mut ka meeting ngin sa pynkut noh tad ïa ka meeting, namar ba ka phang kaba kongsan hi jong ngi ka dei ïa kata ka jingeh jong ki kali, bad ha kajuh ka por, kum ka jingkyrshan ruh ïa kane ka aiñ kaba ka sorkar ka pyntreikam na bynta ki nongtih maw tih shyiap. Te ngi kitbok ruh ïa kine ki